Ka Khnam kala penjur ia ka Jingsiew khun ban persya ia ka jingle shiliang Jong ka sarkar ha ka bayadai bat ka rukom thongkam da ka Kynthoh ia ka Secretariat Administration Department ba kala Buhrieh ia ki Kyrteng Jong ki Nongtrei bayo Jingsiew man la ka sngi wat happening ka Jingsiew kerpat man ka por da ka RTI working president ka Khnam uba Thomas Pasa ulaong ba ka jingbam syai halor ka rukom kren ka penpau ba ka don ke ka batmu ban Buhrieh ia ka Kyrteng Jong ki menteri ki badon kti ha ka ban thungkam sop hapo Secretariat ulaong ba ka RTI ba ka jingkerpat baningkong kalayo pediang penban ia ka ju ka jubab ka ba pen sngo khia shibon ia ka jingsuba hapo katanat haka juba po banungkong ngingi pan ngiyong ayang ngi katuk Kyrteng. Nani kata ka list jong ki Nongtrei daily wages. Ki batray hapo ka department ko jong pi. Nakaliang jong PIO jong ka SADN. Ki juba yang ngi kiong ba ngimdan kita ki Nongtrei temporary. Henry ngidon tang ki daily wages worker. Kaba contradict daladi lade. Ki temporary ki daily wages worker te ki claim a yang ni kene ka juba kalenti ka badai ba ngin kelibait naka SAD accounts lamba ka RTI ba yano kilasi tulap Tribute Council West